Tony Shilla nakasnong umsaw nong Karai Riboy District ubadai uske trisnong jong kate kasnong nin ke janmin harangkat kato kaningot kisamla kila shimti no ayaw bahangso lane uslolores hakatin nong way na kinong nya atrok barapat sayeng daga jintmu banya dayo te meran bat menta gasngi ka khat atrik luber na kaliang ute rangba ulawanra no ayaw te merat slolores ban IT pat shagatna jong ka forest wildlife khnang bakinyo ban lejbu pat yaw te meran hakajaka ba khampaji na gasnong uba Tony Shilla ulong bakane ka jingmi kulmar jong kimrat lese ka dei lengba ka jing thang khlaw pathar da kibriu ka pelong pat ikimrat bakin mi kulmar shagajaka pajba namal kim don jakashu ban ri tengen de to na kaliang jongi kongki nong snong jong snong sa Karai nga ko musket tri snong ran kat bakin ki samla mo wala wan ka ka office jong ka wildlife ka jingwan ka jongi ka long ba ni na kaliang ki samla ban nga manin ka janmet kiladon kini ki driver truck mo ki bala wan ai hangi ya kini ki merat bangso buang aktivasi lah ni tahu slow race di merat bala sedang ban duna lah se ane hampo kadang ribu dan hampo kejelah kejongi dia ngi layo ini merat bangso lah ni slow race tadi menin cewek hakapor kumpa prasiteng lah ni kendai duna untuk menmet dia ini ki driver ki bajunya ini ki truck ki ba penhap ya ki mar joki nampak kena kejelah ini sabar kejelah kidang lek sabar akawi di jaka ka bagi juong ka waskan ka badan kaput pat katika senong winai dekat bagi tang lek sabar para aku tolongnya bantu nombot je une merat semores ngintip warna kia warna lakiu no sa sapo jongka truk de kini ki driver bagi kini ki nongnya kim poi perkat ba uladun merat de entah bagi layu ikila kenden berkata hadin ba kila yai kham sakmat bat lapoi hai saka ke bagi ngidon ngidang don pring ka siatri pring ka sia lama te wan khat ini driver wan khat ini ong ini pa kalau ya tu ini pa gon merat ba pengah ko ka truk ka jumu te anda ngila lek kat bat ngar kat bagi ki samla nak ko snong ngila lek ngilap ban pa ude guna merat slow res bat kuntai nga marmar kum unong ilam snong nga laong kini samla ban camp ngin IT saka wildlife te kunta ngila kem di merat mata step wilayah penwan bu yang ni merat bangso dan tahu seluruh res mungkin om siapa ka office ka wildlife dia lengba kan ka jingwan IT ke jongi lengba ka jing lengba kan ka lat sai ko nak kalian jongi kum kinong snong ma om tang na po ka snong sa no Karai ri hapo ka dong ribol na hapo ka jelahi ba nginlong kita ki breu ki bayajan le kita ki breu ki bana kum kinong snong kin banyata khamtam kini kemerat kelasang mendujai om tang une ujai merat risibun kali sibun jai kemerat kelasang mendujai nak away ke por tang idon kampa bangin dan ka jinget rilang paring upai ba bat nak yang department kenang ba kini kemerat kilong ki pasingan tang ba kini kemerat kinyo ya ta ka jingem bakin yo imsuk na imsaing da se haka jaka ka bagi dei pun da se hakum hapo klau bat nga sngoru ban kentu bagi hapo kadong riboi mah kini ki por kini ki banai terkhong let's say kadai na kadau ka jing thang klau pathar mo kali ka jing thang klau ka ba pathar ka ba klem nongrem let's say ka shu thang kat ka balap kat ka syam ki klau ta klem let's say wat la dam de ka jaka ka ba kitri kita la ka ba kirap kriang ru kila shu thang klau pathar nomor kan ka jing thang ki klau pathar ru ka pendujai ya kisim kita ka pendujai ya ki merat ki mereng ka pendujai ru ya ki sentiu ki skut la ne ya ki kanbat ka snow ban kentu ma ko nong snong jang kadong riboy ngaso ban kentu ba tongin ya usiar la tongin ya sumar ga klau ta ba oi sila da ngidon kam ban rep ban riang ngidon kam ban tung jitung ru wele se ngidon kam kuitang itu ibenta da le ba kanang ban lai ban pur sitiwi ban klau tetap kanang bakan nomlong ka jing pendu nong le se ya kimrat kimereng sentu bisot la ne ya kisim kidot kata ketika message ke ba lingkat nak yang kajungi ba bakin long kiba yajan se bat kami mariang nama lada klem ka jingem lada klem ka mariang gemdan jingem tentang idon kam hay kami ka mariang ka bakoi kita semua ka ba itengat bat ka ba singan ya kisim kita ya bat ya kimrat ki